Mynta ngin poi sa kawei pat ka jingtem. Kata ka maring ot. Maring ot ka long kum ka duitara hi, ka dei ka jingtem ksai, tang ba ka jingïapher ka long ba ha ka maring ot ha ka jaka ba ngin tem kumto, kumba tem guitar, kumba tem duitara, ngi tem noh da une u ryntih, da kane ka ryntih mo. Ngi shu ot ïa ki ksai. Ot ïa ki ksai. Ka sur jong ka maring ot ka kham jem, ka kham rit haba ïanujor bad ka duitara. Nangta bad kiwei pat ki jingtem. Ka maring ot kham bun sien hi ki tem haba ïap briew. Ka sur kaba pynmih ka maring ot ka long kaba kham myllung. Te phin da leit sha Bhoi, ka dang don ki jaka ha Bhoi ba haduh mynta haba ïap briew, lada don ki ïing ki sem kiba ki shait khot ïa kito ki nongtem maring ot, bad ki leit tem ïa ka maring ot baroh shi miet shi miet ki ïa tem maring ot, ki rwai, ki kynut sur. Te haba ki rwai ïa kata ki jingrwai ki ong ki sur ïamlu ha Bhoi. I Bah Rani Maring i dei iwei na pdeng kita iba haduh mynta ki dang leit sha ki ïing ïap briew haba ki khot kito ki ïing kiba don kiba khlad ha kiba ha ïing ha sem jong ki. Dang shen i dang ïathuh ïa nga, i ong ba shibit nga hap ban leit tem ba don ba ïap briew, i leit tem ïa ka maring ot. Tangba ym dei kum kane ka maring ot, ngan pyni ïa phi da kane. Kane ka maring ot kaba shna i Bah Rani Maring, ka wan na Bhoi. Ba i Rani, Bah Rani Maring ba dei i shna, im teh da ki ksai muka, im teh da ki ksai nar. Mo, steel string. Ngin ïa sngap kata ka sur maring ot ka long kumno mo. Tu ka maring ot. Te bun jait ki maring ot, ki don kiba shna maring ot da kiba buh da ki ksai muka, ki don kiba buh da ki ksai nar, ki don kiba buh da ki ksai um lane ksai khwai ruh. Te kine ki dei maring ot kiba nga don ngan ne mynta, ki don lai tylli bad ki ngi teh da ki ksai muka. Te ba phi lah ban tem da ki ksai um ruh lane ki ksai khwai. Te kane ka maring ot kaba nga pyni ïa phi mynta ka dei kaba shna i Bah Rani Maring, ka wan na Bhoi. Tangba phin da peit hangne ka don khyndiat ka influence lane kata ka jing shah ïalam, lane ngi lah ban ong kata ka jingïakynduh lehse bad kiwei pat ki jaitbynriew na ri Thor. Namar kum kane ka maring ot phin lap, kum kane ka jingtem phin lap sha Assam, haba ki pyndonkam ki tribal kiba sah ha Assam, ki kynhun bynriew lane ki jaitbynriew kiba sah ha Assam, kiba pyndonkam kum kane ka jingtem, tangba kim ong ka maring ot, ki ong ka sarinda. Ka dur ka long kum kane hi. Sa kawei pat ka maring ot, kane ba dei phra ksai, ar ar tylli, shi shi jur kumto. Phra ksai, ar ar ar. Kane la phah leh kyrpang. Ïa kane la shna da i Bah Raising Kurkalang. Ka khlieh ruh ka la long kum ka khlieh classical guitar. Nangta ki shabi ruh la leh noh da kine jong ki guitar. Ka sur jong kane ka kham heh khyndiat haba ïa nujor bad kine ar tylli pat. Sngap ka sur mo. Kito ki jait maring ot kiba pher bapher.